Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Bah Ram Laskor bad Trelis Ryngkhlem. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah bad ka jingthmu baroh. Duwai na ka bynta i Pynkmenlang Lyngkhoi, ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai na ka bynta Mren Nongpsat, ba don hapdeng ka jingpang. Duwai na ka bynta Lavinia Edna Wahlang, ba wan phai na Bangalore. Duwai na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong Primus Jyrwa. Duwai na ka bynta Welwilni Karshi, na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong i. Ka nambar 337. 337. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step ba dei U Trai u ïalam ïa ngi, ba dei U Trai u la shai ïa ngi ban shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin long ki khun kiba sngewnguh ïa u, dap da ka jingïeit ïa u. To ngin shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin ong ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ko Jisu, ngi ïeit ïa me naduh ka dohnud, kyrkhu ïa ngi, pynkhoit pynkhiah ïa ngi, pynsleh ïa ngi da ka bor jong me. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. U Trai u long ba sbun, uba ïeit ïa ngi. U Blei u long ka jingïeit, katba ngi dang puson ha ka jingpule ba nyngkong ngi ïohsngew na ka shithi jong u Ïoannis Bakhuid, U Blei u long ka jingïeit. Ba dei U Blei u ïarap ïa ngi ban ïeit. U dei ma u hikai ïa ngi ban ïeit. Lehse ngi don bun ki pop pyrshah ïa ka jingïeit. Lehse ngi la ngop ha ka jingawria, ka jingbrai, ha ka jaka ban don ka jingïeit kaba neilang. Lehse ngi la shet kylla ïa kiwei. Ngi la leh mynleh bad ngim shym la ïeit kumba ngi dei ban ïeit ha ki ïing ha sem. Ngi la kular ban ïeit lehse kum ki mei ki pa. Hynrei ngim pat don ka jingïeit, ngi la thok ïa ka jingïeit. Ngi la shet kylla ïa ka jingïeit. Ngi la shukor ïa ka jingïeit. To ngin pan map na U Jisu ha kane ka khyllipmat, khnang ba ngin dup ïoh ïa ka jingïeit kaba khuid, jingïeit kaba neilang, jingïeit kaba sngur ban long kum U Blei. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, saikut ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga pynlong ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist map ko Khrist rap ko nongpynim jong ngi pynïaid ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist map ko Khrist rap ko nongpynim jong ngi pynïaid ïa ngi. To ngin ïa duwai. To ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka ri jong ngi pyrthei baroh kawei. Ngi dang ïohsngew ïa ka khubor ba ka Omicron, ka variant jong ka Covid nang pur kylleng kylleng. Ba ngi duwai ba ngin ym poi shuh sa kawei pat ka lockdown. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba pynkhreh na ka bynta ki jingïatoh ha kine ki sngi. Ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Ko Blei, me uba lyngba ka jingkha khun ba la kyrkhu jong ka Theisotti Bakhuid, mem shym la shah ba yn pynngat ïa ka doh jong u Khun jong me ha ki jingbishar pynrem ïa u bynriew. To ai ngi kyrpad ba ïa ngi ïa kiba la pynrung sha kane ka jingthaw bathymmai yn pyllait na ka jingtyngit barim jong ka pop. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7 haduh kaba 10. Ko ba ïeit eh, to ngin ïeit iwei ïa iwei pat, naba ka jingïeit ka long na U Blei. Bad ïa uta uba ïeit la kha na U Blei bad u ithuh ïa U Blei. Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Da kumne, U Blei u la pynpaw ïa la ka jingïeit ha ngi, u la phah ïa la u Khun ba marwei sha ka pyrthei, ba ngin dup ïoh jingim na u. Ha kane don ka jingïeit, ym ba ngi la ïeit ma ngi ïa U Blei, hynrei ma u keiñ u la ïeit ïa ngi, bad u la phah ïa la u Khun ban siew kuna na ka bynta ki pop jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 72, ka nombar 757. Ha khmat jong u, sien kin dem nguh, baroh kin dem sha ngi U Trai. To ai mynsiem, Trai la bor bishar. U Mynsiem jong U Trai u don ha nga, u pynsleh ïa nga ban ïalap ïa ka khubor babha ha ki baduk. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ïa me ko Trai. Haba U Jisu u la hiar na ka lieng, u la ïohi ïa une u paidbah babun, bad ka dohnud jong u ka la dap da ka jingsngew isynei ïa ki. Namar ki ïeit kum ki langbrot ki bym don nongsharai. Kumta u la hikai ïa ki bun kiei kiei. Haba ka sngi ka la sdang ban noh, ki synran ki la ïawan sha u bad ki la ong, kane ka long ka jaka kynjah, bad mynta ka por ruh ka la palat. To pan noh ïa ki, bad i kin mad leit sha ki nongbah bad ki nongrit ba markap ban thied jingbam ïa lade. Ma phi keiñ ai jingbam ïa ki, la ong U Jisu. Ki la kylli, me kwah ba ngin leit thied ruti bad pynlut 200 denar ban ai bam ïa ki? Katno tylli ki puo phi don? La kylli U Jisu. Ki leit peit. Haba ki la tip, ki la ong, san tylli ki puo bad ar tylli ki dohkha. Te U Jisu u la phah ïa ki synran ban pynshong ïa ki briew lynnong lynnong ha u plang ba jyrngam. Kumta ki la ïashong ter ter, shispah shispah bad sanphew sanphew. Nangta U Jisu u la shim ïa ki san tylli ki puo bad ar tylli ki dohkha. U la khmih sha bneng, u la ainguh ïa U Blei, u la kdiah ïa ki puo bad u la ai ha la ki synran ban sam ha ki paidbah. U la sam ruh ha ki baroh ïa kita ki ar tylli ki dohkha. Baroh ki la bam ha ban da kdang. Ki synran ki la lum kdar shang ki lyngkot lyngkai kiba tam na ki puo bad ki dohkha. Kiba la ïa bam puo ki la long 5000 ngut ki rangbah. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka dohnud jong U Blei ka dap da ka jingisynei ïa ngi, ka dap da ka jingïeit ïa ngi. U Ïoannis Bakhuid u ïathuh ha ngi ba U Blei u long ka jingïeit. Bad nga shait ong, bun ki jinghikai ba ka jinglong ba nyngkong jong U Blei ym dei ka jingïeit, hynrei ka long ka jingkhuid. U Blei u long uba khuid. Bad haba ngi ïakynduh bad ïamar U Blei u long ka jingkhuid, ngin sdang ban kham ïeit ïa u. Ngi kham ïeit ïa u namar ngi ruh ngi kwah ïa ka jingkhuid na u. Bad haba ngi dap da kane ka jingkhuid jong U Blei, ngin sdang ban pdiang ïa ka jinglong jong U Blei hapoh jong ngi. Ka jinglong jong U Blei kan pynlong ïa ngi ban ïeit ïa ki hynmen ki para jong ngi. Lada ma nga bad ma phi ngi nang ban ïeit mynta, ka dei namar ka daw ngi don ka jinglong jong U Blei hapoh jong ngi. Katba nang roi kata ka jinglong jong U Blei, ngin ïeit ïa ki briew khlem kano kano ka pud ka sap. Ngi sdang ban isynei ïa kiwei. Ngi sdang ban sngewthuh ïa ka jingdonkam jong kiwei. Ngi kloi ban map, ngi kloi ban ïasuk. Te u Ïoannis Bakhuid u buh ha khmat jong ngi ïa kane ka challenge, lehse ngi lah ban ong ban long kiba ïeit ïa U Blei, ban long kum U Blei ha ka jingim jong ngi. Kane ka long ka challenge. U ïakhot bad ngi ba ngi dei ban nang ban ïeit kumba ïeit ïa U Blei. Bad ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, haba U Jisu u la wan hiar na ka lieng, u la ïohi ïa u paidbah babun, bad ka dohnud jong u ka dap da ka jingisynei. Namar balei? U don ha u ïa ka jingïeit kumba U Blei U Kpa u don ka jingïeit. Ka dohnud jong u ka la sdang ban sngewsynei ïa baroh u paidbah. Ka dohnud jong u ka la hikai ïa u ban sngew ba kine ki paidbah ki donkam ïa ka jingïeit, ki donkam ïa ka jingisynei, ki donkam ïa ka jingsumar, ki donkam ïa u nongsharai. Bad ka dohnud jong U Jisu barabor ka wad ïa ki briew ba donkam ïa ka jingïarap jong u. Katba ngi shim bynta ha kane ka Ïukharist Bakhuid, U Jisu u dang ïohi ïa ka jingdonkam jong ngi. Ka dohnud jong U Jisu ka dang ïohi kaei kaba ngi donkam namar u long ka jingïeit. U Jisu u long ka jingïeit. U Jisu u long ka jingkhuid. Haba u peit ïa ngi ha kane ka Ïukharist Bakhuid, wat lada phi shong ha ïing jong phi, u dang ïohi ïa phi. U dang ïohi ïa ka jingthrang jong phi. U dang ïohi kaei kaba phi duna. U dang ïohi phi pang phi shitom. Nangta ka dohnud jong ngi, jong U Jisu ka wan sha phi. Ka jingdon jong u, ka dohnud jong U Jisu ka wan sha phi kaba mut. Ka dohnud jong U Jisu ka ïohi ïa phi kaba mut. U Jisu u la wan sha syndah jong phi. U Jisu u la wan sha ka jingdonkam jong phi. U Jisu u wan sha ka jingshitom jong phi. Bad u kloi ban ïarap. Bad mynta, haba U Jisu la hiar na ka lieng, ka dohnud jong u ka dap da ka jingisynei ïa ki kaba mut, ïa ka person jong U Jisu Khrist, u la tyrwa ïa lade, u la aiti ïa lade, na ka bynta ka jingdonkam jong uta u paidbah. U la hikai ïa ki. U la hikai ïa ki baroh shi sngi. Kaba mut, u la tyrwa ïa lade pura na ka bynta jong ki. U la aiti ïa lade pura na ka bynta jong ki. Bad haba u la aiti ïa lade pura na ka bynta jong ki, kaei kaba la jia, kita ki paidbah ki la dap da ka jingïeit ïa U Jisu. Ki la kwah ban sah ryngkat bad U Jisu. Ki la kwah ban ïeit shuh shuh ïa U Jisu. Bad ki la klet ïa ka jingdonkam met jong ki. Namar ka mynsiem jong ki ka la dap da ka jingïeit U Trai. Kane ka long ka jingmane ba shisha ha ka jingim jong ngi. Ka jingmane ba shisha ka long, katba ngi shong ryngkat bad U Trai, ngin klet noh ïa ka jingdonkam doh jong ngi. Bad mano ba pynkynmaw ïa ki ïa ka jingdonkam doh, ba dei U Jisu. U Jisu u la peit ïa ki bad u ong, hooid, kine ki long kum ki lam baroh, ki la shong ha khmat jong nga ban sngap ïa nga, bad ki la sngewdap ha ka mynsiem, hynrei bapli ki, kine ki paid bapli ki thngan. Mano ba sngew ïa ka jingthngan jong ka doh jong ki, ba dei U Jisu. Ym don iwei na pdeng jong ki ruh la pan jah na U Jisu. Ym don iwei na pdeng jong ki ruh ba la pan puh na U Jisu. Jisu u ong, kine ki donkam ïa ka jingbam. Ko hynmen ko para, lada ngi nang ban sngap ïa U Trai, lada ngi nang ban mane ïa U Trai, lada ngi nang ban ïeit ïa U Trai, shuwa ba ngin pan ei ei na u, un sa pynbiang ïa ngi. Un sa tip, u la tip kaei kaba ngi donkam. Na kata ka daw nga shait ong ïa bun ngut, phi wad shuwa ïa U Trai. Phi don bun ki jingeh, lehse phi long ba duk, lehse phim don lad ka lynti ban pynbiang ïa ki ïing ki sem jong phi, wat nym khuslai. Aiti ïa lade ha U Jisu. Haba phi don jingduk, kham ïeit shitrhem ïa U Jisu. Kham mane ïa u, kham ai por na ka bynta U Jisu. Lada phi don ki jingpang ki jingshitom, aiti ïa lade ha U Jisu. Mane shuh shuh, sngewnguh ïa u, ko Jisu, nga sngewnguh ïa me na ka bynta kine ki jingshitom. Kaei kaban sa jia? Shuwa ba phin pan jingkoit jingkhiah, un sa tip, un sa tip, bad u ong, kane ka khun, une u khun, u pang, u shitom, nga donkam ban ïarap ïa u. Bad un phah khot ïa ki apostol. Un phah ïa ka balang baroh kawei sha ka jingdonkam. Ki apostol ki long ki dak ki shing jong ka balang. Un phah ïa ki apostol ban leit peit, phah leit peit ïa ki, kaei kaba kine ki khun ki donkam. Bad un sa ong, pynbiang ïa ki, pynbiang ïa ki, wat nym phah tylli ïa ki na ka mat jong nga, wat nym phah tylli ïa ki na ka mat jong nga. Ki apostol ki ong, phah leit, phah leit, ba kin leit wad bam, jingbam ïa lade hi. U Jisu u ong, wat nym phah leit ha ka jingtylli. U Jisu u long ka jingïeit, U Blei u long ka jingïeit, U Blei u long u person uba ym kwah ban phah ïano ïano tylli na ka mat jong u. Ngi hap ban ngeit ïa kane. Un nym phah tylli. Lada phi long shakri jong U Blei, lada phi long khun jong U Blei, un nym phah tylli ïa phi na ka mat jong u. Un pyndap smam ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ki ïing ki sem jong phi da ka jingïeit sbun jong u. Nangta, kane ka jingai, kane ka jingpynbiang, ka ïeng ruh na ka bynta ka jinglong prophet jong U Jisu. Ha ri kynja, ki paid Israel ki la thngan. Bad ki la ud, ki la nam ha khmat U Blei bad ha khmat u Moses. Bad U Blei u la pynhap manna ïa ki. Mynta ha ri kynja, une u paid u thngan. Bad kim shym la ud, kim shym la nam, kim shym la kynnoh, kim shym la kynñium, ki la shong jar jar ban sngap ïa U Jisu. Bad U Jisu u la pynhap u kpu ba ïeng na ka bynta jong ki, Eucharist bakhuid. Ym dei namar ba ngi pan, hynrei namar ba U Blei u ïohi ïa ka jingdonkam jong ngi, u la aiti ïa lade na ka bynta jong ngi. Bad u ong, shim bad to bam, kane ka long ka doh jong nga, kane ka long ka snam jong nga. Shim bad to bam. U la tyrwa ïa lade, ym namar ba ngi pan, hynrei namar ba U Blei u ïeit ïa ngi, u la tyrwa ïa ngi ïa ka Eucharist bakhuid. Kumba leh u Elijah bad Elisha ïa ki kam bylla kaba ki la leh ban pynkhatdang ïa ki briew da u kpu, U Jisu u pynkhatdang ïa u paid baroh da u kpu na bneng. U kpu ba wan hiar na bneng. U Jisu u pynpaw ïa lade ha u paidbah bad ka pyrthei ba u long U Blei, u long u kpu ba im, bad lada ngi shaniah ha u, un pynkhatdang na dong sha dong ïa ngi ba un ym phah tylli marwei ïano ïano na ka mat jong u. Ka don lut ka lad ka lynti ha U Jisu. Hynrei ngi dei ban long ba kloi ban kohnguh ïa u ban ïatreilang. U Jisu u la peit sha bneng, u la nguh ïa U Blei, u la kyrkhu ïa u kpu, nangta u la kdiah bad u la sam. Eucharist bakhuid. Ko hynmen ko para, U Jisu u peit ïa ngi iwei pa iwei ruh ha kane ka Eucharist bakhuid. Phi long u paid jong U Blei. Phi don bun ki jingeh ha ka mat jong phi. Phi don bun ki jingthngan ha ka jingim jong phi. Lehse phi thngan ïa ka ktien U Trai. Lehse phi thngan ïa ka bam ka dih. Lehse phi long baduk. Lehse phim don lad ka lynti ban pynbiang ïa ki ïing ki sem jong phi. Lehse phi don ki jingpang ki jingshitom. Bad u ïohi ïa phi kum ki langbrot khlem nongsharai. Lehse phi la thied bun ki jingkhang ban ïoh jingïarap. Mynta U Jisu u wan sha phi lyngba kane ka Eucharist bakhuid ban kyrkhu ïa phi, ban pynshlei ïa phi, ban pynlong ïa phi kiba kynsai jong u. Bad un pynrynti ïa ka jingim. Kumba u la pynshong ïa ki briew shispah shispah bad sanphew sanphew, u pynrynti ïa ka ïing ka sem jong phi na baroh ki jingkynrum kynram kaba phi ïakynduh. Lada phi kloi ban tur sha U Jisu, u lah ban pynrynti ïa phi. Bad ha kata ka jingpynrynti ïa ka jingim ka jong phi, un sa pynbiang ïa kaba phi donkam ha ka jingim jong phi. To long kiba shaniah ha u. Haba phi duwai, duwai da kane ka jingkwah. Ko Jisu, nga wan ban mane, nga don kane ka jingtlot, nga don kane ka jingtieng, nga don kane ka jingkhuslai, shimti ïa kane ka jingkhuslai jong nga. Nga sngewtieng, nga don ka pop, nga long u briew ba tlot, ïarap ïa nga. Bad U Jisu u ong, ngan sa pynbiang ïa phi. Nga don ki briew la jong, nga don ki briew la jong kiba don ka sap ban wad kum ki apostol kiba la wad, ka don aïu na pdeng uta u paidbah. U Jisu un wad ïa kaba phim shym la lap ha ka jingim jong phi. U Jisu un sei habar ïa kaba phi pyrkhat bym long ei ei ban pynbun na ka bynta jong phi. Phi don ei ei ban tyrwa ha U Jisu? Phi don aïu ban tyrwa? Hato ka long ka jingngeit jong phi? Lehse phim don shipia ruh. Phi don tang ka jingangnud jong phi bad ka jingkloi jong phi. Tyrwa ïa kane, bad U Jisu un sa pynbun, un sa pynbun, bad un pynseisoh ïa kiei kiei baroh kaba phi aiti ha khmat jong u. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ko Jisu, me long u prophet, me long kum u Moses ba la bsa ïa ki briew ha ri kynjah. Me long kum Elijah bad Elisha, ki prophet bakhraw, ba la pynkdang da u buh ïa ki paid kiba thngan. Mynta ngi wan sha me, ko Blei jong nga, ba men pynkdang ïa ka jingthrang jong ka met, pynkdang ïa ka jingthrang jong ka mynsiem. Da kane ka Ïukharist bakhuid, pynkoit pynkhiah, pynsleh ïa ngi ba ngin dup long ki khun kiba laitluid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lynti hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 364. ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang khun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang jong u baroh kawei. To pdiang da kaba sbun ko Trai, ngi kyrpad, ïa ki jingtyrwa jong ki paid jong me, bad ïa kata kaba ki phla da ka jingngeit bariewblei kin ïoh ha ki sakramen ba kynja bneng, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar lyngba jong u, kata ka jingïakylliang bakhuid kaba la ai biang ha ngi ïa ka jingim, ka la shai phyrnai da ka burom mynta ka sngi, kaba ka ktien jong me ka la shim ïa ka jingtlot jong ngi. Ym tang ba ka jinglong briew ba ïap ka la ïoh pdiang ïa ka burom bymjukut, hynrei da kane ka jingïasoh ba phylla ka pynlong ïa ngi ban im junom. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad da ka jingkmen ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai Blei ki paw, ym pyrthei saw da ka burom jong me. Hosana, Hosana, duwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa u baroh ha ka kyrteng U Trai, ym pyrthei saw da ka burom jong me. Hosana, Hosana, duwai ïa U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba kyrpang, kaba kyntang. Kane ka long ka por U Trai un pynkylla ïa une u kpu bad ka waiñ sha ka met bad ka snam, khnang ba baroh kiba shim bynta kin ïoh bam, kin ïoh sip na kane ka kuri bad na une u kpu. To ngin aiti da ka jingngeit ïa ka jingangnud jong ngi. U Trai un sah ïa ngi ruh, un pynroi ïa ka ïing ka sem jong ngi da ka jingaiei. U lah ban leh kam palat ha ka jingim jong phi ha kane ka por. U lah ban pynkoit ïa phi. U lah ban pyllait lut ïa phi na ka jingeh ba bun jait. Naduh ka dohnud da ka jingngeit duwai. U Trai ktah ïa nga ruh, pynshlei ïa nga ruh, ba ma nga ruh ngan ïoh mad ïa ka jingsbun ïeit jong me. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la shim, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka recommenda la leh ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoi pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka kuri, ngi pynpaw ka jingïap jong me ko Trai. Haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingim ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai. Duwai na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka 8 tarik, ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ba U Trai un leh kam pynlap bun ha ka jingim jong ki khun kiba wan ban shim bynta. Duwai na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, ba U Trai un pynkhuid pynkhiah ïa ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïarap ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ha ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai ngop markylliang. Ha khmih, U Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ym long ba shong ban wan ha ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. A Blei ko Pa, ka tlong jong ka jingïeit, ngi wan sha ka tlong jong ka ka jingim kaba ngi ïoh pdiang na kane ka Ïukharist bakhuid. Ko Jisu ba ïeit, me la aiti ïa ka met bad ka snam na ka bynta jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Bad ha ka ri kynja jong ka jingim jong ngi, me la wan ban sah ïa ngi. Ko Jisu, ngi don ki jingeh, ngi don ki jingpang, ngi don ki jingshitom, ngi don ki jingsngewsih. Ngi sngew kynja, ngi sngew marwei, ngi sngew thied, ngi angnud ïa ka lawei jong ngi. Wan sah ïa ngi ko Jisu. Katba ngi sah kum ki langbrot khlem nongsharai. Ïa ki por ba ngi sngew marwei, wan ïarap ïa ngi. Wan sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ngi. Peit isynei ïa ngi. Peit isynei ïa ki ïing ki sem jong ngi mynta. Peit isynei ïa ki khun ki kti. Peit isynei ïa kiba pang kiba shitom. Peit isynei ïa kiba tlot. Peit isynei ïa ki nongpop. Peit isynei ïa kiba briew ba don hapdeng bun jait ki jingmlien ba sniew. Bad pynshlei ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, pyllait lut ïa ngi mynta Jisu. Kumba me la sah 5000 ngut ki briew, sah ïa ngi iwei pa iwei da u kpu bneng, da ka bor jong me, da ka jingïeit jong me, da ka jingisynei jong me, da ka jingkoit jingkhiah, da ka jingïeit kaba kynsai jong me. Jisu, kdup ïa ngi mynta, pynkoit ïa ngi, kyrkhu ïa kine ki khun baroh kiba kyrpad na ka bynta ki jingthmu jong ki. Ki la pan bun ki jingthmu ha khmat jong me. Ki don bun jait ki jingeh, ki pang, ki shitom, ki don bun jait ki jingsngewsih ha ka jingim jong ki. Jisu, kyrkhu ïa ki mynta, pynshlei ïa ki mynta, pynkyntang ïa ki mynta. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki jingangnud jong ngi baroh, ïa ki jingthmu jong ngi baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba pynkhreh ban ïatoh ha kine ki sngi. Ai ka ïing ka sem jong ngi ka long kaba khuid kaba kyntang ko Jisu. Ai baroh ki khun kiba don hapdeng ki exam ki nang ïoh jingïai ka jingkyrkhu. Kiba wad ïa ki kam ki jam ki nang ïoh job ïa ka interview jong ki. Ai bor ko Jisu, haleluya, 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 haleluya. O Jisu ba ïeit, pynshlei mynta, pynkyntang mynta, pynkoit pynkhiah ïa ngi baroh mynta, haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba ktah ïa ngi da ka jingïoh bynta jong ngi ha ka sakramen jong me, ngi kyrpad to pyntreikam ïa ka bor jong ka ha ki dohnud jong ngi. Khnang ba lyngba kane ka jingai sngewbha yn pynlong ïa ngi kiba bit ban pdiang ïa ka jingai sngewbha jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ka number 316. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.